Ngam dei u president, dei driver auto. Silent unit. Bad ka jingwan jong ngi mynta ka sngi hangne na ka liang ka unit Saiden ba nga ngeit ym tang ka unit Saiden hynrei ba baroh kiba ïa wan hangne mynta ka sngi ngi wan da ka jingsngewkhia, da ka mynsiem kaba khia kaba ngi ïohi ha ki YouTube, social media, ba kine union kiba mih thymmai ki pynbud nam ïa u president ba ma ngi ngi la jied khyndai unit ha ka 21 tarik jong September 2021 hangtei ha madan Ïewduh. Kaba la khot paidbah ïa ka meeting, hynrei ma kita kiba la form thymmai ïa ka union jong ki kim shym la lah ban poi, kim shym la poi na kaei ka daw ngam tip, lehse ka dei ka jingpyrshah jong ki. Hynrei ngi baroh khyndai unit ngi la poi hangtei ha madan Ïewduh. Bad i Bah Marcus Martin, president jong ka union jong ngi jong ka Auto Nongpoh Region, i la tyrwa ïa lade ba ngin ïa jied na da u, mo phin sngewbha ban jied na da uwei president ba thymmai. Hynrei na ka liang jong ngi kiba bun balang paidbah jong ka khyndai unit ngi la ong em, ngi skhem beit ïa phi Bahdeng, mo baroh ngi Bahdeng. Ngi pynskhem beit ïa phi, phin long hi ma phi u president jong ngi. Namar katkum ka jinglap jingshem jong ngi, ngi lap ba u Bahdeng, Bah Marcus Martin, u Bahdeng Kul ngi ïa khot baroh baroh, ngi ïa khot ngi ba i don ka jingkitkhlieh na ka bynta jong ngi kum ki driver auto. Katkum ka jingïohi jong nga lane jong phi lang baroh kiba ïa kamai auto lane ki trai auto hangne ha Nongpoh jong ngi khamtam. Ba ki ïohi ïa kaei kaba i shim khia. Lada jia ei ei hapdeng jong ngi kum ki driver auto lane ki malik auto, mo ki trai auto, jia ka accident, jia ka jingmynsaw, mo, i la pyntip sha i, i kloi ban beh, i kloi ban wan mih ban ïakren ïa ka kam ha kaba ïadei bad ka kam accident sha thana, ban ïa compromise ïa ki case jong ngi ka auto lane bad kino kino ki jait kali lane hapoh thana. Ka dei kane ka sienjam kaba ma ngi kum kita ki khyndai unit kaba ngi la shim ban pynskhem biang ïa i ha ka 21 tarik jong September jong snem ba la dep 2024. Kaba ngi ïohi ba i shim khia bad ngi ïohi ruh ba ngi wan mynta ka sngi ba kine ki union kiba la form thymmai da ki ar unit kiba la kynnoh ba u dei u high level, u dei u high level, u bym don auto, uba khymñiah auto, uba ïaid ba ïeng da ka Swift. Mo, ki la kynnoh ruh ïa kata. Hynrei ngi ngim shym peit ïa kata. Ha kaba sdang nga ngam pat ñiah auto, hynrei u Bahdeng mynta u dei driver auto nga tip. Don na ka auto la jong. Mo, Bah Marcus Martin u dei driver auto. Te hata ka por mo, lehse la jied. Nga dang ñiah auto mynta dang 4 snem tam. Nga nang ban ñiah auto mynta hynrei nga dei u nongbylla, nga dei ba bylla mistri. Nga ñiah auto naduh ba nga la sei auto la jong. 4 snem tam mynta. Te phi, te kyrteng ngam da kynmaw ha shuh hynrei malum mala. Saiden, nangta Kharpati, Pamrioh, Sangbangla, Nongkhrah, Pambir. Ki dei kita ki unit jong ngi kiba dang don ha kane ka union kaba rim, kiba la pynskhem biang i Bah Marcus Martin. Ha jong ngi ym tang i president bad i ki secretary, ki vice president bad ïa baroh ki nongkitkam jong kane ka unit jong ngi, jong kane ka association ka jong ngi, jong ka union ka jong ngi, kaba ngi la jied pynthymmai biang. Ong ïa ngi ba ngi dei ki bieit, ong ïa ngi ba ngi dei ki lun. Lada ngi dei ki bieit, ngi la long anda bad ngim nang ban ai jingkren hangne bad ngim lah ban wan hangne. Hynrei ko ki lok nga ong ïa phi, ngi dei ki bieit, ka bor pyrkhat, ka bor jabieng ka don ha ngi. Ngi bieit ha ka thoh ka pule dang leh. Wat mut ba ngi bieit ngi long ki anda. Nga tang kane nga ai support bad ïa baroh ki khyndai unit ki jong ngi. Tang kane hi na ka liang jong nga, ngam don ei, nga ai khublei ïa ka union jong ngi kaba ïa ai haduh kata ka sngi kaba la ïai long kaba ïaishah. Wat la kane ka union kaba thymmai ka la ai ruh ha khamtam ha ka unit jong ngi, ki briew jong ka unit jong ngi, ïa u Elishan Syiem, arsien ka FIR ngi la poi sha thanat. Bad hadien ki la ai ruh ïa u president jong ngi ba dei Bah Ricky Lyngdoh, ngi la poi sha thanat. Kine hi kiba leh bad ngi ngim shym leh. U president jong ngi haduh kat mynta um shym la pynpoi thanat ïa ki ban ai FIR ïa ki. Hynrei kine ki la pynpoi thanat ïa ki briew jong ka unit jong ngi arsien sha thanat. Uwei u dei u Parking jong ngi, u dei u Elishan Syiem, bad hadien ïa u Ricky Lyngdoh uba dei president jong ka Southern Unit jong ngi. Ki la ai FIR thanat ba ngi la leit mih ryngkat bad u president ba rangbah jong ngi jong ka union jong ngi bad kine ki dkhot jong ka union jong ngi. La leit mih sha thanat.